ki baroh ki bapet ya Good News TV mangi priang subhai phi chani ka program hakani ka mien ngi dap da ka jingkren pada hapdeng ka jongi i Rev.N.M.Iangrai iban sam ya ka khubor na ka ktien ka jong blei ba sha bangi nyo sngo ya khubor ba i pastor in ai ngin sngap sha ka we ka jingrwai ka ba kyrpang ban ai di Rapborlang Rani ba ki paralok ki jong i U Blei Un kyrkhu phi Ka kam jong tre sham ino kenyangi uyalam nanterenti lagi dai ban man bun jeng ya le ikam ki ba krau hangi sha te sha ko ha jing em ki la du jing kerme ano ban ya rap ya ki bakin yo ma jing pen e jing suk ha ka men sim ba kin cha nin ger ki ti ban ya U Jisu Sachi sin pat gen yo ma ki jingkren Da burong yu blei Jingo jing ya ro Ki jingkren badap ker hai ni la yo Inang yai tre Dabur umat sim baku
Ai khublei ya ki baroh iwai ki parabangai bait baroh ki paraman sim ki bakodor ki bapet ya kan good news channel ling ba kan por ki basnap ya ka khobor ka ktien ka jong blai ru ling ba kan ka khlip mat ka jing khublei ya phi iwai ha ka kyrteng ka ba thiang tam ka jong trai ba unong pem u ba it at u jongi U Jisu Khrist ngai ngo U Blei banyo ya kan bakum kan ka lan banyeshem lem ba phi iwai ngeit kem dan hapdeng jong phi ki badan hapdeng ka jingkhia dan hapdeng jong phi ki badan ha suk ha ka kaman dan ru hapdeng jong phi ki ba mat ye ka jing ek ki jing le ha ka jing em so it ya ka ban yeshem ya phi lengba ka ni ka program ya ka ban pun sngau ha phi ya ka ktien ka ba khoi ka ja ublei bat ngai ngo ru yo ublei ba lengba ka ni ka por ni yo ya ka ba kum ka ni ka jing shakri ba ublei udon kam ya nga bat ya phi ki para bangai beit para ki para mensim ki ba kodor ka khubor ka bangadon ya ka ban ya sam hapdeng jong phi lengba ka ni ka por ka long to wat Ialok bat ka Pyrthei naba ka Pynlong ki Nongshun U Blei to wat Ialok bat ka Pyrthei naba ka Pynlong ki Nongshun U Blei ka nongrim jong ka Jiaslok ka bangala shim haga ka por ka long na ka kitab baningkong kisim ka lonong ka bakhat khandai ka khat ka baningkong bat ka ba bat kumjuru na ka shithi ujakap ka lonong ka basaw ka khat ka basaw bat ki tien ki jong blai ki ongkum ni te u ahab u le yathu ya ka jasabat ya baroh ka ba pele jaw la le bat kumnuru ula penyap ikinang yathu lupa baroh da ka wanlam andukum ta ka jasabel ka lapha nonglam tin so ilija kada ong do ki blai kene kumta yanga bat palat ru ladangan om Pynlong hamar ka ni ka por la sha ya ka jing im jong me kum ka jing im jong uwei na kita jakap le wasal khat wasal ko phi ki baklim hatu phim tip bakata ka Ialok bat ka Pyrthei ka long ka jing shun U Blei Namar kata unuru ubaman banlong ulok ka Pyrthei Pynlong ya di ubashun ya U Blei Bleng kyrkhu ya ka jing puli bat ka basha skor ya ka ktien ka jong blei ngin rwai au blei ukpa wa it at jang ba beneng ni aingo ya me ko trai ba mela ai hangi kalat bangin yo ngau ya ka khubor ka ktien ka jong blei lingba ka good news TV ya rap lem ko trai ka nat it ha ka bakum ga ka por ya ka ban pen kentang ya iwei pa iwei mensi ba ko dor bas ngap ya ka ka khubor pat pen kentang ru yang au shakri barit jong trai ya ka bangala ban samben ya ka ktien ka ban long ken ka jingkren ya ke ben sim bara ai shame ka jingu ka buram bara ha ka kyrteng ka jong Jesus Khrist amen ki para bagai peit ki para men sim ki ba kodor ka ktien ka jong blei ka kitab baningkong ki sim ka lonong ka bakhat khandai ka khat ka baningkong ter kaya thu yangi ya ka wei ka jingjia ha ka bala jia ha ka hima Israel men bau Elijah ulong unong ya thu lupa jong blei ula le ya ki kamba ha ulum kalma la ong ba udeus im ahab udeus im jang ka hima Israel us im ubhnyo Dei ukhun jo usim amri kat kum ga jethu ka kitab ani kong is em khan relo nong khat ka bar khun dai Dei usim banyo jo ki ma Israel bat u sanshar nadu kasnam praspa nyo kun reu hadu praspa san pu sao sho Chris ulalong usim ubakhlain pada ka jo ka por ulalong ru usim ubatulak na pedeng kisim jo ki hima Israel phila ya ga ban perkhat ke ikata habaong ulong ubakhlain ba aga jo por batalan ki para bagai ki para mensim gi bakodor kajing khlan ga jong usim lasham
baka hima hakapor ka jing sensha ka jong kalamat ya ki jing ki babon jan ka jing terkhong ka jing kordok bam bat shibon kiwai pat ki jing ja henry la ong bo news im ahap ulalong us im obasianti pat bastan ujob pat ula yob ru ya ka buram na ki paralok na ki nongshun ki jong bat ula na pat scam ya ki hima jong ki Israel haka jing sensha ka jong Henry yaka jing telat jo ula shem. Anda haba ula shongkurim yaka Jezebel ka khun usim etban. Nagari kinong shidan katayri. Kane kadai kanong mane yo blei ban. Bat ka prasyang ru ban pelong. Yaka jat penri Israel. Da ka ba penbor yo ahab. Yaka ban yalam yaki brio syaka jingait bat ka jingmane yaki blei jongka. Wei ka kita paningkong skim khat nong rekhat ka balai wei ter kumta la nyau yunus im hap kumus im ubarunar usim ubabaman naba ulale yaki bashirkhe haka hima jo haki jing le boy jongka Jezebel ka tengah ka jo ki para bagai ki para mensim ki bakodor Hakari go por habanga kren syapang bangim de banyalang lok bat ka Pyrthei. Kai kani ka Pyrthei ni lapat om. Ni im hakari ka Pyrthei, ni syam hakari ka Pyrthei, ni U Trai hakari ka Pyrthei, ni Ialok hakari ka Pyrthei. Hatul hakmu bangin omla iya ka banyalang lok bat ka Pyrthei. Kai kani ka Pyrthei ka bangidan kamban kia. Haka Ktien Greek ya Ka Ktien Pyrthei la penekam haki lain tadi ki jingmut kawai ayan kabaka jingmut ka jongka kalong ya ka jingim ne ka arta ne ya ka por dengan pet na ka sithi baring kong koren chi phono no khat ka bakhat wei ka ong la tho ti ya ki banlong ka jing sngi haki bala ja ka jingkut jong kerta kawai pat Ka Ktien ka ba niyo Ka Ktien Greek ya ka jingmut jong ka Pyrthei ka long oikumeni Bat ka jingbut ka jongka kalong ya ki briu ki basyong haka Pyrthei baroh. Haka gospel ka bakat ko Matthias apu saulo no kat kat sau ko. Te ya ka ni ka gospel jongka hima on ya lap haka Pyrthei baroh. Ya ka ban long ka jingplai ki kenja ban riu baroh. Anu kum taken kanjia kata ka bakun. Kat tu ka balai ka jingmut jong Ktien Pyrthei Ktien Greek labu na ka Ktien kosmos. Baka jingmut jong ni ka kosmos kalong ka jing penwan dur jubor ni ka jing penhu jubor ya ki haka Pyrthei. Kani ka Ktien la pensrium ru ya ka jing long do bat ki jing thala jong ki breu ki ba im haka Pyrthei. Yones haka gospel ka jong ka lunong ka nyog ka nyog ong ka Pyrthei kamla ban shun yapi Henry ka shun yanga namar ka banga phla syapang jongka bagi jingle jongka kilong baman kumta ki para bangai bi ki para mensim ki bakodor ka Pyrthei ka bangadon ya ka ban ngin na ga por kadai ya ka ta ka kosmos ni ka jing thala jongki brio ki badon hakan ka Pyrthei Akwa ya ka baginya pai jadi ke kupor. Haki likely ki benta. Ka ka bau blei okwa. Ban ong na ka benta jonga bat jongki. Ka beningkong. To syakriyo blei. Haki por baroh. To syakriyo blei. Haki por baroh. Ki para bangai biit ki para mensim ki bakodor ni syam. Baus im ahab ulong ubriu ubaladon haka hima Israel. Kapumut naka jat konriu kabatip yo blei ubaim. Ngadan kanika jingai. Ba ya u lapensan haka taka jikai ba taka jingtip ya uta ubadan bor uba ulah mane ulah syakri bat udan kat jing tmuru kat hong kaka jikim. Bat pengkrau ya ublei jo ublei Jehovah. Tenrei namar ka jing iit ka ba matla Kaba udon yala ka jong ka tengah ka jong ka Jezebel. Ukwa
ya kaban penskop ha ya la ka jong kaba it ka jong da kaba ko ya ka kaba ka ong pat bu no shadien ya lo jo U Blei uba ula ithu pat ula syakri bat nakani ule ya teneng ya kaban ya bot ya kaban le ya ka kaba ka Jezebel ka le ban mani ki Blei jong ka pakani kala long ka kaba sosi ka jimbam krun ya ka download ya ka jingatet lam ka jong us aha ngeit ngilai dia snow ya ka jing ong ka bangi ong love is blind ka jing it ba matla namar ba it ha ka jing long real ngile ya ka wat langitip ya ka ba kam de yang iban le uha ahap ulalong kumta patpon nangi iwai pi weru ngialong ya ka juk ka jing long ka bos ahap uladan ikan mau ya way ubriu bala ong bo long ubar luspa bala tha aga gospel ka jong Matthias khat khandai lanong ter khat ka khat riu hadu atu a bahabau ni usamna riuspa ula kali ha Jisu ganle ka baha ayu bangan yo ya ka jing im bom jukut Jisu ula ong lale memang banle sut syakata ka jing im do sumar yaki hukum. Uni usamlaro ula jubab dakaba soskem uang ya kita baroh ngala sumar namendang kena don ayupat ba ngandang duna Jisu uang lada memang banlong janai to khilet no dino yaki baroh kat bamedan to airu hakibaduk menyo ka jingken show te habneng to wan bun yang ang Ka Ktien ka U Blei bauta usamla riuspa habol yo sngo ya kata Ka Ktien ka U Jisu ula ong hab Bible ka yathu ingi ba ula letno nakta daga masosi namar ba udan sibun kaspa namar ba udan sibun kaspa para bangai biit ki para mensim ki bakodor oi take jing sot ho jing babon kaspa ni sot ho ya kata ka jing don jing am jangi ne ya ka pisa ka tengka ya ksian ka ksa taga jo ka por kaspa ro ka thau ya ka por ya ka bor bat iki jing pen bernia ke jangi ha ka Pyrthei ka bangi em dan sibun ke jing pen bernia bat ni hi ya ka baki babon ki brio ki bernia banyak khana iki khana puriskam hagi dukansha ki bamte bat ki bamyara ki jingpen bernya hagi social media kaba ki breu ki lapmit kelat hadu ban kelat no yala ka jong jingim ya ka duty ya ka kamram ka jongki kaba malkas ki penbernya yala di hagi jingkhala ki ba ponjat ki ba ngida yo I ya giski odru ki penbernya yala di hagi ba pon ki kam snobha haga jingati ya bam ya auria bat kiwei ki bakum kita. Naskong iet abakan mau ya kasdam arjan rio. Kiing mani haga dagi por. Kidap kislei dagi rio ki batrang ban syak rio blei. Haba 4 rio ka ba jisisin. Kirungait kilayawan ya ka ban syong hayeng mani. Namar ki seliang ban syak rio blei. Mentasanu kita ki por. Ndai mo babangah pat mapi ki balamat ya ka revival lau ka usdam ajan rio. Ki ba niya bat nialong menta ko mangilo. Kum ki bang ngeit U Trai Jisu ngidai ban ai ya ka jinggo ka kyrpang ya U Blei ba wat hapdeng ki jinglek kelat ki jong. Wat hapdeng jong ke jing pen bernia ka jong depat ka Pyrthei. Wat hapdeng ke jing pen skor ka jong ya ki ka baga Pyrthei ka don ban terua. Bala penyap no ya ka jetip lamba bah jongi bat bala penduk no ya ka jing mensim jongi ban wat ban syakri U Blei. Handai U Blei shimla kelat yani. U Blei shimla ino yani. U Blei uyai wat ya ka kemat ka jongi. Ilamat ya ka jing khang dam haus nam arajar arpo. Ya habalawan ko covid.
Ngila do ya kalat ban net chiying mani. Ban syakri U Blei kumbagi jiyo. Rei haba ngila phai U Blei ngila rwai ngila kyrpang. Daka jingjau umat. Blei ula sebole empat sisi sirpa. Ula pelat na kita ki jing'et baroh. Ula sya ingi sisi sirpa. Bangin yo ban syakri lang U Blei. Haka ying kabakentang kajo. Ngam jula ban kelat ya kawai kalong kami. Ibalaya thu syapang ka jingiaseng ka jong haka jingat linti je kum ka banget. I ong ba i jau ki umat jingkemet. Hadian lai paus nem ba ila yo ban kyrpang haka ying mani. Namar hadian ba ila ya kendo yo lok jong yu bangin. Ulak hang ya i ban let jeseng. Im debet haka jingwai sam ka basispa arpuar. Berkhat kepada kau ong. Ngala kemen haba kila ong ya. Ya ngile syaka ying U Trai. Blei ukwa yang abad ya piban syakri U haki puar baroh. U ong naba kumta haba ngi pediang ya ke hima ka bamla penki. Dongin yok ya ka jis konghu. Kabangin ai ka jing syakri ka ba penskong ha U Blei da ka buram bat ka jingting buram. Namar U Blei jongi. Ulong ka ding kababang tu. Habab hai, yos im ahab. Ubreu ubat tip yo Blei ubat im. Uladei ya kaban syakri yo Blei da kabor bat kaburam gumus im. Ya kaban ai ya ki badei ro pat ki badei pan penan buram yo trai hapok kahima haga jingseng syajang. Henry uni ulale kelat yo Blei ubla kentiu yo. Walaupun krau penban ia ki Blei thala juga Pyrthei. Namar ba Ialok lok bat ka Jezebel. Ni kala pelong namar kata. Untuk no eka mensim ban syakri ya U Blei. Kabaar tuat penseriem ya ladi bat ka Pyrthei. Nila dengan buk da Ka Ktien nongwai. Don't compromise. Usim ahab ula sakhi. Ya ka kam ka bakrau go Blei ula le haulum karmet. Hawa ile jau la haka ba shiklet ma. Ula pen ya ka bor bat ka buram ka jau Blei. Haka ba ka ding kalawan pan pamdu ya ka jinginya. Haka ta ka duan haulum. Ile jau tip paru yo ya ka diki eke bara. Usakhi ya ka bor ka jau Blei ba ngange. Haka ba shiklet mat. Udan kata ka jingsngos tu bat ka jingsngos kem. Ba U Blei jong umdei ka Blei U Blei jong ka Jezebel. U Blei jong ulang U Blei u krau. Dan U ka jingsngos kem. Ba U Blei jong ulang U Blei u bat lor ki Blei baroh. Man ang Ka Ktien ka jau Blei bahaba ula let siya ka Jezebel banya tu ikita ki baroh ke ba ula yu Kailo na dia. Haga jaka ya ka ba un pen krau ya lo jo Blei. Ula pen ko nggo pen ban Ka Ktien jaga Jezebel. Ban yang munjur lang bat ka tengah jo. Bau Elijah ula syulam le. Bat udai ban yam. Ula munjur bat Ka Ktien jaga Jezebel. Bau Elijah ula lam le. Kita ki kamba ki belajar ki long tang ki kambut. Bat udai ban mat ya ka jingyap. Don ki briu haba kilalat na ka jingyap. Haba kilalong ki briu ha ka jinglong pop. Don ki ba im ka jingim ka ba mat ka ba ki mat i ka jingdi. Don ki briu ki ba im ki ba yat ha ki jinglang ki jing auria. Don ki briu ki ba im ya ka jingim ka ba thala ha ki ba bun rukom. Baru Blei haba uit usnen usumpat. Pun ki briu ki yok ya ka jingpa. Abalet banya slok banya syam lambat ki ong. Anda koit nang niti. Anda habau Blei unis nei ya ka ban sya skori ka jingwai ban nga koit nang nga kula. Bangan imna ka jing im batumai. Ngan plau ya ka kyrteng ka U Trai. Ngan syakrio Blei ha ki por barok bat ki jaga barok. Dan ki bopli ha ka jingpang ha jingpang kia jaga jingpang. Kim semlala ia ka ban yo ia ka jingkren bat kila khalat no. Don patru ki bau Blei le ki kamba
bat kila yo ya ka jingpen khia na ke de jingpang ge bashir khali haba kila kala babot bat haba kila phai sho play ben ban ka basko si kalong ha ka jingya chakapo kini na haba kila ya le ban ya ha ka lenti jong ka jingla ha ka ke Pyrthei kia kelap no ya kata ka jingla istai ke jong play bat ki phai biang syaga juk ka jing im I kumba kia menjur lang ban ong bakata ka jingyo ka joki ya ka jing pen khia kadai ka bor ka jingla jong kita kinong pen khia ne don ru ki ba ong bakadai ka pak kanusip pakidang lagi U Blei Un to ngeit U Trai da ka donut baroh bat wat syania halaga jong ka jing syampa ha ka lenti baroh to plai U ti un pen bet ki lenti ya jong Proverb lai le nong ka khat ka basan bat ka bandri kawai ka rwai ka pau nam ha ka ba ka kyrteng ka jang ka long ka Whitney Houston kalau yo shibon ki khusnam namar ki sap rwai ka jang ka ba ong ba ka jing long kna ka jang ka kadai ka wai na ki rwai ba ship hem ha ka jingwai ko ya ha ka jeseng ka jang ka ba la day kala day ka jing shisha ha ka jing shisha ba kan yai ne ha ka ne ka jing ban pendon burom U Blei leng ba kata ka sap ka ba ka Henry ke ai ka uja kani haba kala yok ka jing trwa ban rwai ya ka jingrwai jong ban ya pensob ha ka Pyrthei oi kala yok shibon kana ka burom kala yok iki ba kwa ka jing Henry kita ki jing yok ki ba ka yok ka Pyrthei ki long tang shipur haka arta ka basau ko prasnam kala do no yang ka jang jing lembat ki jing sob ha ka ni ka Pyrthei ki para bangai pe ki para mensim ki bakodo ahap ulayo I dala joga khamat ya ki kamba ki jo Blei lesi nila banyo I mangi dala ka jong ka khamat priyo ka ya ki kamba ki ba Blei lele ha ka jingim ka jing shimat ha ki ying ki sem ka jing bat kum ta Henry ha ki jingpen bernia bat ka ni ka Pyrthei nia menjur lang bat ka Pyrthei ha bang lang lok bat ka bagi teki ki baroh kisilong da ka bajian khat da ka bu no U Blei ya ka bor ka U Blei shan ni pen kraw ya ki wei pat ki bor ban ya ka bor ka U Blei nia compromise ban ong baka de ka jingla jo brio ne ka jinglong jo ka por bat da ka bakan tai ta ban ai buram U Blei kabalai ban ka bakhat tu Tuhun haki ki ba U Blei ula kyrkhu yapi Tuhun haki ki ba U Blei ula kyrkhu yapi usim ahap kum uta usim uba kraw bat uda pu badan bor ka bamdon bat aspa kana kaburam kisakri kisakor kabam bat shibun ki jing sob ha ki don ha ulong ma u na dong shadong namar bolong skim Henry la ong mo skim ha ka jing don ka ju ka bakat kata hon shimla hun satya kita ki baroh ki ba don ha ka ying skim ka ju ha ka hima ka ju Ka Ktien ka jau Blei ba u ikwa se ka briso wan jong unabat bat da ka po jo ka Jezebel haba unabat shimla ya ka ta ka usim ula kwa kila let ya ka ban pharet bam de kila penyap yo nabat bat ula kam trai ya ka ne jaka bakan long ka u da ka balek jubor para bagai pi ki para mensim ki bukodo kadang ka jing ong ka baka jing kwa ubriu ka long ka bamkut shu kat nang yo kat tanang kwa bat day namar kata U Blei ubu ya ka hukum haka weni ki sipa hukum u ong Exodus arpolonong ka khat ka bakat nyo u ong kuti men ikwa ya ka ying u para marjan jome men ikwa ya ka tengah u para marjan jome lemni yo marau jo u lemni ya ka marau jo u lemni yo masi jo u lemni yo ukada jo
Lem ni ya ka ke iru kabadai ka jong upara marjan jopi. Men om iko ha. Henry para wagin biit ki para mensim ki bekodor. Ki briu ki ba im hagani ka Pyrthei. Kim bat ya ka ko. Kim pen ko nguk ya la dia ko. But day Namar kata ka ri ga jongi kat manang mi kisni nang jelai ki kamsnio ki balai pujai. Kat manang mi kisni nang mi ki jingtu ki jing bamsap ki jing aurea ki jing peniap ki jing shun ki jing tamput ki jing sakilam le. Nang no ki bakum kini kini. Baroh ki mi naga jing bamhun. Ki jongi ya ki bau blei ula kyrkhu haka jing im ka jongi. Ko balong ki Israel hakrikla. Baki long ki briu ki bamdan ya ka mensim ka bahun. Ki long ki briu ki bamdan ya ka jinsngau ko. Bat ki long ki briu ki badap tang ka jing knyum haka jing im. Kalong ruk kumta ya ki babun ki briu ki ba im hakini ki sngi ki bamanta. Dei Namar kani bangi swai ngim dan jingsuk. Bat ngi knyum bat ka pelong ru ingi ban le ya ki ba shirkhei haka jingim la dan way orang ba ubah la dan ya ka kardan ka barit bat ka jing yok ru ni sot hu ba ka long ka barit uniu breu U Trai sitong mina thap halaka jong ka kam ka U Blei Un penyo hu ju knyum habala de ka por ban yok ya ka bainong ka jo u wanra shala ying da ka jingkren bat ka ba skotana chapau uniu breu ka long ba rengkat bat kita kijing tulan kijing tuna haka yok kakak Henry uliyai syak bat uliyai aimu U Blei kajing suk kalawan haka jing im jo bat suki kijing kyrkhu kiwan bantuit haka jing jo namar ba ulahun haka kijing kyrkhu ki jo U Blei us im ahap namar kajing long baman ka jo ya kaba ula kini jubor nama kata ka jing bambun ka jo ula kini jubor ya ka brisa wan unapa ang Ka Ktien ka jo Blei bolap ha yu elija ban ong haus im ha kumni U Trai haka jaka haka ba kiksau ki jilia ya ka snam unapa kiksau kin jilia ya ka snam jobe ka jong me hiken da shisha ni sakhi hangi baka balek jubor kawan rak ya ka jingtim ya ladihi kabalek jubor ya ka eru kawan rak ya ka jingjar baka jingkordet ya la ka jong ka jing imhi ka jela jongi gamat shibun ki jing agir is yo ya shibun ki samna baki ngat haki jingdi ki ba bu ai ki ngat haki kam thala jong ka jing khalai ki kam auria babun ki mat ya ka jing do kam do jam bat chibun ki wei ki jing sniu ki bangila banjer kyrteng ki badan haki ki sngi ki bamenta bat ka daw barok kalong baki reu kraw mentoi spa rha spa ki badan haga bor ki lalong ki nong ya sela ban wan ra ya ka jing sniu khnang ban penroi ya ka spa bamhok ela di shimet bat ka bami nang ni galong baka jingtim kawan ham hakari ka jongi haki khon ki kti ka jongi bat ka ba idok chika men kalong ka ka ban jia ya ka pateng ka ban sawan ki para bangai pi ki para mensim ki bakodo U Blei u bangi syakri syamdei U Blei u batap matla ela jikwa dei U Blei u set kelut ela ki jogi skor uyo ya ki barak ke bagi uyo sngau ya ki barak ki magkren udip ki barak ki bagi lah ka barhi ne ka bapa ande ka wei ka basngau tanat yo Blei ka ba uyai ap yani lanu nginwan syahu ban kala ka bapa lanu nginwan ban pendem hakbat jo Blei ban ong ngalale apa ong katkum Ka Ktien ka jo Blei katkum ka kitab ba Chronicle
Kalanong ka banyaw karkhat ka bakat saw. Lari ki briu jonga. Ya ki balakhat da ka kyrteng jonga kin penrit kiladi. Bat kin duwai bat kin wat ya ka khamat jonga. Bat kin painok na galinti baman jongki. Kumta tingan sngau na beneng bat ngan ma piki pop jongki. Bat ngan penkhia ya ka ri ka jongki. Ki briu baroh ki ba ihim haka Pyrthei. Ngidon kam ya ka jingkren ka bawal. Ngidon kam ban dem kho siu ban duai ban karpat ya ka jingisnai ka joblei ban yasai ya khamat tu naga benta ka jingsuk ka jingim jongi ka jingsuk ka yeng ka sep ka jingi ka suk ka jingsuk ka ri ka jet putri ka jongi. Para bagai pe ki para mensim ki bakodor. U ahap namar ka jing babun ka jongi. Ulawan ra ya ka jing kordit ya la ka jong ka yeng bat ya ka hima ka jongi. Ula yap ka jing yap ka bakordit. Bakat tengah jong uru kalau yap ya ka jing yap ka basyir. Ai baka nomlong kum taru ya ka jing ihim ka jong apa jopi. Henry tongin kmi ya ka jing kyrkhu ka joblei katno bola ayani. Kaba krautam kabangi ni dei panyo. Lah ka jing shisha ni sot ho bangim long gi babi. Henry U Blei Un snob haban ani. Ya kita ki jing dan kam jong ka jing im. Namar kata ka long ka badai ini. Bangin pendan buram yo Blei. Bat bangin hun haki ka bangin yo. Ka Pyrthei kala ia ka ban le ia ka no ka. Ban pen krau ya la ka jong ka nam bat ka buram. Henry bangi ki batip yo Blei ba im. Dongin ya ka lenti. Jong ka jing kyrkhu. Da ka bayai ap ba dia sha. Ya ka jing kyrkhu ki ba krau ki jong Blei. Iem ahap namar ba ula shimlok. Ya ka briu ka balong ka nong mani Blei tham. Haka jaka ba unya lam ya ka Jezebel. Sha ka jing tip yo Blei Jehovah. O Blei wa im ba Blei wa sha shisha. O ba ulang et. Bat ya ba ula syakri. Ban une ula syaitan kala. Haki boit po haki boit sianti jo ka Jezebel. Ban yang menjur lembat ka ban le iki ki bat hala. Hakala ka jonga jingim bat akahima. Bat persya yo Blei. Ula mani yo Blei bat. Bat ule le persya ya ka man ka jo Blei. Ka ka jikai ka bangilak ban yo na ka jingim ka jo ahap kalong. Bangi dei ban kiar. Na ka ba Ialok bat ka Pyrthei. Ngidei ban kiar na ka ba it ya ki ba dan ha ka Pyrthei. Habangila tip lupa baka ding ka khlu. Habangi tip lupa baka ding ka khlu. Nginang ru ba ngin kiar yaladi nakata ka ding. Yok ba lada ngilek tur syakara ka ding. Ngin mensaw bat ngin yap. Kalong kumta para bangit biit para mensim ki bakodor. Bahaba hakabaya day bat ka jingim ka jungi haka jede baru Blei. Habang iyat haka ka Pyrthei. Ngidi ban kiar ladi na ka baya tendeng bat ki jong ka Pyrthei. Jisu ula duai na ka bentagi semnang uang. Ngam duai ba men shimno eki na ka Pyrthei. Henry ba men sumar eki no paman. Gospel yanes khat nyole nongor khat ka bakhat sa. Blei ula khat. Yangi bagin yat haka lenti jo. Bat ban sakhi U Trai haka Pyrthei. Namar ka bainom kalong bangin yo ya ka jingim ka babam cukup. Namar kata habang itip ya kini ki baroh. Tungin pan O Blei ya ka bor ka ba udan ban ai hakita ki basliang bat ki batra. Bangila ban kiar nakita ki jingsh naga ba syakri ya ki Blei thala jo ka Pyrthei. Naga ba kiar naga ba syakri ya ki Blei thala jong ka Pyrthei. Ban kiar naga ba pensiriim yaladi bat ki jong ka Pyrthei. Bat ban hunru haki baroh ki ba Blei ula kyrkhu haka jingim jungi. Namar ka ba le persya ikini ki baroh kalong kumba ngia menjur lang lambat ka Pyrthei. Ban ya le persya yo Blei ubala penim yanga bat yapi. Ka Ktien ka jong Blei ka ang. Namar kata unuru baman. Banlong ulok ka Pyrthei.
Pynlong yala di ubashun ya U Blei. Jakap kalau nang besar, kadakhat besar. It's scam U Blei, lembaga Ka Ktien ka bakhujo. Tu na kyrkhu bo na yarap ya ka jingem ka jonga bachau. Bala ka dei ni bagin ya akan ka Pyrthei, jong ka jingale. Kalau ka jinglet pilgrim ka jong. Tat hadu ka sngi ka U Trai nuan sha. Henry gini yang scam ban ya ka lenti jong ahap. Henry ban yang scam hadu ka bakut. Bangin long kita ki U Blei usno ai ban pediang saladihi. To U Blei nyarap ini. Nak benta ka buram ka jong. Amen. Ngin rwai. Kokpa jongi ba beneng. Ni aingo yeme nakabanta ka Ka Ktien ka ba im ka jame. Ka ba mek hat ingi kenrat it ya ka bagin penbait yala di lambat mi. Ni aingo namar ba it yagi. Mem ko ru yangi bagin sujat. Oi ko try ha ka jingat lenti jongi ka Pyrthei. Ngimla lahat na ki jingla ki ba buon ru. Bat ngimla lahat ru na ka jing syatan. Bat ka jing syatan bit. Bat na ka jing syak kring. Ki ba yalam bakla ya ka jing im ka jongi ka Pyrthei. Ya rap ingi lembaga Ka Ktien ka jama Blei. Bagin scout ho pengidan kam ko try banyai wat ya me ban syakri me bat pendan buram me haki por bar. Ya rap ingi try kanat pe pengidan penser ye me le dikan rat. Bat ki ki ba ibang jong ka Pyrthei. Henry bagin penkalat dur ya le di ban sakhi. Pamilong U Blei ujongi. Bat try ya rap lu pengilaban hun. Ya ke jingkren ka jama Blei. Haka jing im jongi khnang bangila try kanat pe ban ya haka lenti ban pensob hayami. Haki por baroh. Kyrkhu ko try kanat pe ya ka lenti ya ka dang sa ko try. Tat hadu ba menwan shaw no ingiru. Naga Ka Pyrthei bangilong kinong job. Bat bangila try ban ya le lambat ni syaka jing sok. Haka jaka ka ba melapan kret. Namar ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ni pan. Airu baga JIA ka ba dap yang U Jisu Khrist U Trai jongi. Ka ngeit ka jong Blei pa na bam jukot. Lam rupat ka jaslak ka ba hon ka ba tingan ka ba pensai bor men simukon. Tu ki jing kyrkhu ka jame. Ki long rengkat lambat ka khubor bala bet hapdeng ki jing klap. Ka long rengkat lambat iwai pa iwai men simukodor. Ki ba ngapat pediang ya Ka Ktien ka jame. Maka nalong ka bor ya ka ban say usok ubadai biang kat kum ka man ka jame. Ki jok ka jing kyrkhu ki long rengkat lambat ki ngeit ki rukhu. Haka ribat ka lang ka Pyrthei. Menta bat halakata. Amen.